Kasenjuk kinong sensar sinong kabri hunyu trap ha kaji kendu yu mutirang ba negasngi kilaong ba kamlong Satia kabasngai man pensa ekipapang COVID ha kisinong kitau. Haba keren berkilat thai kubor hadin kaji kendu u presiden kasenjuk uba RL bla ulai thuru ba Sorkar kade banyaslok shwa berkibor penyat skol lada kadon kam sisa bersedang ya ketiga kam. Ha kandi kasi kasenjuk kala ai jingmut sibu ni kiai yau mutirang ba habai dei ban sumari kipapang COVID kibalanang kiyo ha kajela. Mentan khmat be kendo baru siang. Kadai halor kini ki isu ke be de COVID-19. Mo marga ni ka protokol bat ke SOP ke Thymmai. Long kam long Shai. Menta ki ong ba ndala test positive yo briru ngin pha sheyin. De kajinge kalong ba kasnok na tha para marjan marfa. Wat kit khot jong ke yen kasemro. Kadon nam kajing kho nya lal tuk ni bru test positive kunun phasa yu sheyen tingi ong ba ka government kadai ban examine case to case phi ong ban phasa hayen mar Kyndon de ban so tho na kalian ka health department kadai ban pin Shai bha kamut ayu kata mut kadon arja ba long positive way wala ban spread the carrier way pat bakokot ho lele yiki way ba te kum kita ki case ngi ngong ba ka wayro kidi ban peken ya ka yin kasam kidi ban sim ya ka jing ajimot jong ki dor barsno mental da ubreu shongwai samsung khandra ka jakali bar ka don tang arteli kumno kala bandong ba ya share lang ya kata kabu ka jing ma ka bakra te yaki bam lok ki case bahaba phira shapoki corona care center ki jongpi to aba arpa nakalian go government hotus ni mengi shong meeting bat ETC yong ba ni karpa ni dor basnong ban play biang ni tu ki center ki jongpi ti ni ki centers bro ki dor basnong la de wine up hobnai august mari ki tu ni play khnang tang menta ki returnees ban quarantine yaki henry menta pa lada ki positive patients ki ong ban bu iki hakitu ki center ni kum ki dor barsnong ni ong ngim tre ni thet kti marba ngila do point out but ngim ngom hiban approach ki educational institutions ban bu ik balong positive case samta ti hot no da kalian ka government ni ka district administration ya baro ki heads of institution jong ki educational institutions kiba yang menjur pila ban lai kata henry kum gedor barsnong minum la kaba arpat nakaliang gedor barsnong ru hakini ki san banai ki belada man gedor barsnong kaba bu ikini ki quarantine center kejinglot kabamka kai kejing yarap yo no government san hajar yo no imlem san hajar si center yo council san hajar kejinglot kabai kabai light kebapan biang wifi kabami ke volunteers bersanitize kijinglot kibopon henry nyumai kita ngimnyau marbangila na kebenta kinok song lejong henry menta pat kidor basnong kinong la supan kerdai kata ngidon kam ya kejing yarap financially nakalian ke state government lada dan kam pan peteng biang dia kani nang ni syakmat kabaar pa mental reja kayap ka im hapo snong po tha ubolong COVID-19 positive lada ka spike kani ka jingpang iblay unum sya hibakan ja nrei ngin hap long kibalapan kre lada kapoy ba khamsni laka long kum skiwi ki jala jong gari india juni bat agar europe para khoi bak jingyap kalong dikispa khasisni pitharai kini kinong tre municipal kila ban handle kinong lang kala de kopor ba kinong biang ni ki CCMT iki samla asnong handle mu phi kani ton handle hono kurkon khalam training kini tingi mentan yo chief minister I training yaki members jong ka CCMT kumno ban handle yaka yaki media kabaar hadin babla ai training yaki ki babon ki
kini kena kilong unemployed balai phem khot iki on contractual basis kiru ki emja al training apat iki kini akam yo jam but penbiang aman kedor basnong ke platform ya CCMT yaki full gears ki PPE suits ki AKA kerang balaja kanu ngilak ban ya chakmat mendai ingin ap hadu napoi ko marandang kabaar pat ni kran Halor di Jakarta kumbalong haslong menta dan tang tuai krematorium balaja kejingyap kebabon Shai lai ti ko government kala dei ban perkhat ban penyang sukum romno sa artli ki krematorium po Shillong City ladam dei padang soru khap sor nang tarung yong skawai ba pe menta pipi kali ki dor barsnong kano dor barsnong ko badon lum jiktan to kedor barsnong undon ka badon lum jiktan hapo ki pot kisam jong ki dor barsnong ki don ki lum jiktan kenuksa dengan IP hapo nong ra don khnai tuli kilometer ki jong no ki jong ki balang ki bapher ki dor bar snong ki rang ba snong kim don hok kim don banta ban ong ba tep yu ni brio ha ni kilometer tep yu ni ha ni kilometer khlem de yo jingbet na ki nong penya balang ti ngi ong ba ko government ka de ban khot ya ki nong penya balang banyak keren bat ki kisah ni kimsya bandep ya ki COVID-19 patient ha kilom jintep ke joki henry kan poiru apor ba balai bengin ap long balapan kre shim lupa thit lupa ya jaka lai phau sop phau ekar menta shakhap sor nai perkhat tang ya kamenta tang ya kapaten ke bengi henry ya ki paten ke banwan kum kani ka khlam kala banwan biang hadin si spas na ngingam dan shu henry la don lupa ki jaka bala pan kre kasuk mantap mantang iki brio bolong hakunu kanu kan niam ni bom don niam kansuk kita ki jing kren ki jong ni pat ka government ni highlight sementar kalian jong menteri rang ba wong ba kin ai jing pen Shai menta balai kanu ka kis bang ipha ban long ban shong sieng pen shong nong rim Halor ka kanu rim ti la phila ban pensiong nomrum lembag ke jembatai ki doktor tinggi rungi kloi ban pedian henry ban shu ya pensha di magistrate net di para brio ki ramadan kum nga phi te mano ban pedian ti ula ong bang yin ai ki jim pensha tinggi kran ni kita ro ba la kubur nementa ka krematorium ro ti nementa ban sukut jaka ban thit jaka jaka taru la shim ni kran ru nementa ban penpiang di JCB marhabati jingtap boy yo COVID-19 patient kamdai kumati yo no brio bayap ni yatin report ikini hapti kharar pot marngila amat ikita di kumjuru kumno ban ai training yaki samla jongki CCMT committee ka bapher bat bakan perkhat go government kumno ban ai kam ai jam yaki on contractual basis ban ai training yaki on penbiang iki PPE suits bat ka kamram jong government bakan pay kumno ba kan khot ya kirang ba balang bat ya kinong punya school ki head master ki head mistress la don kam ban play biang iki quarantine center barnging is mong thok sai klar hoi pi Kyndon kano ka punishment bapin ayu breu kat ka jing kenja marwai bun syak set slong sipau khat arsni kamtam ndala rang ba bhakarta le kakta se ka perkhat ka perdaj dia kan poi ke bajing jar rei ye ki long yin ke babiang mlele ki mat sa hi rei ye ki bom biang ke bli man se